Ka Salm kaba 129. Ka jingrwai ki u kyrdan. Bun sien ki la pynjynjar ïa nga naduh ba nga dang samla. To kin ong ki Israel mynta, bun sien ki la pynjynjar ïa nga naduh ba nga dang samla. Pynban kim shym la lah ïa nga. Ki nonglur ki la lur ha ka ing dong jong nga, ki la pynlong jrong ïa la ki nur. U Trai u long uba hok, u la bthad ïa ki tyllai jong ki bymman. Ai ban pynlehraiñ bad ban pynphai dadien ïa kita baroh kiba shun ïa ka Seion. To kin long kum u phlang halor ïing, uba ïap stai noh haba um pat san, uba u nongot um lah pyndap ïa la ka kti da u, lymne uta uba teh ïa ki song ïa la ka shadem. Lymne kita kiba ïaid shajan kin ym ong, to ka jingkyrkhu U Trai kan long ïa phi, ngi kyrkhu ïa phi ha ka kyrteng U Trai.